Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadien balayo kajing tip batikna ba uwe ubriu Thmu bande ya Drok ha uwe ubriu ha Umpling lum ding met ki Pulit jong ka anti narcotic task force ka jela ha ka arpulai trik unai wing arja apusan mar kila penlong ya kajing talasi ha ka ba kila yo ban kemno ya u Pynshngain Kharkongor na Umpling lum ding met ubadei unong snong jong ka tei hi ka snong ringkat ka kali Swift Desire ka barong li ba upenan kam kabaran yo registration number ML not san R kendai nyo pra hadien balapoi ki kenhun wat benya la penlong ka jingkhandra ya ka kali ba upenan kam bat layo ban kurup ya ki artli ki senduk sabon bat hep yo umar bian bat habalates la pentikna ba ude u heroin ubadan ka jingkhia ka ba R pon pra lai gram ki Pulit kila kemno ya u Pynshngain Kharkongor bat la ra no ya u Harinja police station bada penrong mukot duma hapo ki kendon ka NDPS halor kani.